Uriki Andrew J. SYNGKON ubade unong mikmat na gidkhot bapaw nam jong ka Lok Sabha nam Meghalaya ula KHLAD no hakarta kaba san phusaus nam hakajan mi jong kasni pale ulong ubrio ubadan buram but layo jingtep na kaleng kithop khubor ba ka jingkhlad kan san jong u kadai na kadaw ka cardiac arrest uba SYNGKON tu ulong ubrio ubakraw hakasan himasima jong ka jila SYNGKON ulapan liam ya unong yalam ka Congress u Vixen H. Pala na Shillong Parliamentary Constituency dakaba KHLAD ya u Punjab sa kasin kabasaw lente la yathu ba ulakalon hakapor ba udang ïalehkai phutbol hamadan mauyong kabadon harod nong ba Shillong la penkit marmar ya u Shaka Hospital Missouri ka Jordan Robert Hospital Shillong Henry ki doktor Kim Shim lala ban pen im biang ya u